Bahagate ka yo ka baju pelong tang ha kasi palay ba ar man lau banai ha pelau jaga savio hall ki nongrap na keleng ka rilom khasi jain tia ki wan bande ki marap jongki kin thub ki jor khlau lai thu ru ba baro ki jor ne ki marap ki de ki ba ampenan kam dawai setia Kapan kemen ki nong de ki bawan na do ki shnong pakendong jeng ka riboy ber ki we ka long bahagate ka yo kim ngat setia ha ka jing shak nya dor ne jing shak hate kilo ko majule ha yo do Nalor katao ki pin paru ki jingkemen na Maria ka dor jeng ki marap ki bo himaki ka balong mar khongpong haki wei pat ki yo Nakaliang kari khasi channel ha bakren ber director jik SSC u father Bernard Lalu ulong ba mentala shisnami kilas dange kateke yo ka bashi sen shibanai Lai thuru ba hakini ki banai ulayo ishisha ba wat ki pait ba nong thiet na keleng kasar ki ya be banwan thiet ki te ki marap ha ba ki tip balatung ye ki khlam na panan kam dawai Nalokata Father Bernard ulabatay ru kumno bana ke SSC ki sedang ban penimbiang e karukam rap right ru ukin jakrai ubakin ray bha ki jakawar haki post nam menshwa hindre ubala sedang bandu jait pat menta Laitu bana kliang ka kinhon menta ki layo ban penslur hadu nyop hoteli ki long yeng ban rap biang yo te ukrai Kani kayo ng sedang mental asisnem menjib snem ngia sedang nangkong syua dak bagi pelong ya ka food fest te bunsian kene food fest ngila ci pelong sugi snong ki bada ki project area jongi lai menjib snem ho benai Julai ka sin benangkong ngira hane ya posar pan pek kumno ka respon jogi breu bahdian jogane food fest ni siam babun ki breu ki sedang ban ong balai pim pelong kum kane kayo manla benai manla kapor tingi sedang ban pelong ho benai akos ya kane ka bangi khot ka farmers market bahdian natang yu iba ka respon jogi breu ka biang ba te kane ka cik temu jo kane ka farmers market ka bangi pelong kalong ban ai ka kenja forum na banta kinong rep bakin wan ban de ki mar ki chungki bangi syam bangi iba ka wani ka cing kinong rep bagi kenduk kadai hakaliang chung kayau ki rep ki mar ki mata hendai ki myo kayau ka biang te kane ka farmers market pa ka bangi ya pelong kalong kalat kelenti ka forum nam ta kinong rep ngim chachi na kinong rep hendai ai ki man kalat kelenti bagi wan bu ki mar rep ka chungki bat kalong ru ka jaka ka ba kini kinong thiet ki banasor ki wan ban thiet namar hang de ngi persangkat balahi bandong ba ngim sya gitu ki ba rep ki chur ki ba penong kam ki dawai namar kini ki por chi mata barok hi ngi nyoko re ka chung ko chkhia tingi persang ban wan rahi bandong ba ki bondi ha kane ka yau chungi ki detang kitu ki ba rep khlam dawai ban sakawai pat kai ka bagi ci temu jo kane kayo kalong ban pen ki imbiang gini ki cingbam tenrai ban ki imbiang gini ki chur khlau ci ki bagi ong ki wild edibles bon up jo gini ki chur khlau ci menta ki breu ki mbam shu ki khamtam ki benta ki besar kimtip tang yakiru kimtip kerteng kimtip tang kamno ban syadru te kini ki nong rap ki bonong kendong sedang ban wan rak me kini ki chur khlau barhang ne ye kendu kini ki nong bam ki benasar ki sedang ban keli naki ki kini kerteng jo gini ki chur umno pisyat yaki barha kata ko rukom ngipen ki imbiang ye kini ki chur tenrai ki balase lada ngim lek kumta kincen dalay abdu basa kawai pat kabangi persyang ban beki imbiang hakane kayo ci kadai ukrai namar ba i babun ki nong ci mentak mi bam krasyu wala da ukrai de we ne ki bam ki ba ki rutemen mandai ki bam ha tingi persyang ban beki imbiang yo ukrai hakabangi persyang ban seluruh ki nong rap sedang biang ban rap krai ban kali yang cingi pat ngi sedang ban set yo ni ki krai kanang ban ong ba la da pi don ukrai mendai tambah bi set cakrai ndai la ban set yu habun rukom te ngi iba bun ki bro ki bon sini saya gustenat ban thiet yo ni ki krai nomor ki iba ulong ubabiang bar bangim penokam ki cingklek ki ba bese ki molek ki pergi jeng kom set kiek hanrai unia bang set beda ukrai dan we khlek tambar ki kakait ne bar kajor hakata rukom ki stenat bagi wan bantian bat kawai pat kabangi persyang ban ketio ne kayau ru kalong ban seluruh ki breu ban penangkam plastik hakane kayau ngim sya ban penangkam ki plastik yong ki nong kitu ki bawan sakane kayau ki wan ra ki pla ban mentapat yang sedang sakane ka pla ka bangi ongkoton ba ka pelajang ka bangi jadi kini ki bawan ban thiet akane kayau te hang tu ngila ya tho ru ba ngim dai ban penangkam ki plastik dan rai ngi dai penangkam da ka pla Shwa jong kani ikong Roselia kar no nalat ding sai ilai thu baling pa kani ga yo ki yo ban panya lut iki chur ki baki thunga khaper la ka long na do ki jamardo ki jatira ki jaot uphan bar bon ki we kin thup na do urinsun hakador ka ba khampiang Pacing mentoi bangi yo na kani ka cing panya jong kani ka office social service center
แต่งี้ยชีบุญกิจริงมันต่อยบ่านบันตาบดอนกันนี่ก็อยู่แต่งี้ยกินบันเดกิชัวกิเชฟกิบะหมี่นักลาวบุญจักบะหมี่นักลาวแข็งแต่กิบัดทุงแน่กิบะเยียนแน่ลองกระโดดออกคำเบียงเด้อ Kiki ija jing dia berpisi dia ni man ka tayo dong man tuan ni. กัดบวันทั้งนี้ Kiki แต่กิซอกิชูลแต่มันตาแต่งาดีเจียเป็นว่าช่วยรำ cái chim mình tơi mà nghe yo mình muốn chim mình ta cái này cái yo cái lòng bạn nghe lạ cái mò vấn đề cái chốt cái chép bằng nghe thùng học bọc perแต่cái lòng cái chim mình tơi cái bà si buôn cái nambar bà cắt bằng nghe thùng cái chăm đỏ cái chặt tira cái chặt út cái lòng xa bết cái cái ga jelap cho pi nó dum tuan ni long ka yo ka long kam no ki bun no thiet dai pia bun ba hap thai ba chi yang ki buôn nông thiệt tăng tăng công tư khẩn diệt soi tờ đơn hi bà phai si yang cái buôn tăng là đập đề bên Haba ben rap lang ikong dapi Mary Lingdo na paham scan riboy ilay thu bila lap hi dela de bakru kam de min shwa hakapor badang de hanong po badminta hangte kaya pher bak labak Hoi na du bagas dang kane kayo papnya kane ka social service de ngiju wan himan la bona biki pelong ya kane kayo dem bos ka tu masa pilihan ni kumno bos ka tu masa sawan don ki yo pilihan no baru juga tu haki por bompat penya kane ka social service de ngi di jur hanong po ken ngi di kat bangila de menta bangila wan hang ne patengi la di dala de hi kini ki jur ki jehap ki bangi rap hi de ka ajing mentoi ki ngi kindiat kan soj kai kita ka jing pia ju piu pi sedang yo nong po pak wan di hang ni Kecil per kalau hak por bangi di hayo nong po pade kidor ki mor ki long ki baduna Henry dangi lawan hang ne pade namar kini ki jur jingi ki de ki jur organik de kadon ken kala kham kiu haga kam ying kam sem jingi kala la ken banyarap yangi da ka bangi wandi shane ken dangi di hanong po pade kidor ki batan Henry dangi wandi shane de dare makna ka bai kali ru ki jur jingi ki yaj bet ki lalut bet kat ka bangi ra ken ini ki jur ki thuri ti ju ai dawai ni ju ai dawai em ba kini ki jur ki bangi wan ra shane ngim ju ai da wai ringi shu khet bet na langkha bat ngi ra shane kini ki jur ngi le shathan bhoi ngi yo shei kita ki da wai engim ju pentan kamri kini ki da wai ngi kat ka ba ai ka mariang la da u em la dam em de la du no hendre ngim ju ai da wai kini ki jur baro ki bangi wan ra bat ngi wan di shane la da ngi di hanong por ngim ju ai da wai kini ki jur na mar ngi khet bet na langkha bat ngi khet mendin ngi ra mentasi ngi khet mentasi ngi ra la shai kata Yuan di sini deh atau judon nam kapor wakha banra biang sia kadon kapor ke bangi pen phai saying khindiat kan soj tang ba ka babun padengi la di hang ne kan nga mình ta nga đang suan nang kong te nga wandi unu so kampor kawang so menken kalung so khia bat kiso bat presbien pathau so endi kita so kisem pun tak kasi wanti tu ni kong so biang kayo te dang menta te dang kambiang hi malumala ini sukmat pate ini ju ki tung le tu ki ai dawai ni tu mai dawai em ngim ju ai dawai amar ngi sabhoi ngim ju pendun kam dawai ngi pendun kam tang dok subo Nakaliang kinong thiet pat ikong Elizabeth Khongla ilay thu banadu ma sansadang ikatika yo ilawan thiet jur bet top nang tay namar ki jur ki ba yo hayo du hang tay pat ki yolut kam tam rilay ki jur klaw Naduk basdang hi hewan anu benai tu boros ka tu buska bompat dong kan yo pi jur ni sei ngalik be siu du dona ikai ki je fer na yo du pat ni thiet nga kam da ya pher tang ba siong ba long ni ki don ki jur ki ba ngim yo te hayo du Mungkin tegi jor klau ki jor tam gidon ki bangi itu ru tama hap kali naki mo log ki kamper da shet ki kambang tas ngutenat ken ban wan thiet nang ne ikong rusa pathaw par ilong bakador kala ban ye pher hinre ki khamno man sim pat chakate ke yo namar ki yo ki jor ki bam penan kam dawai janbaro hi ki bakran ki penpau ka jingsong ngoi ki SSC kabla shimi ka te ka sinjam ban plela ike yo ka hat ka biang na ka benta jongki the lord ba ka kirshan ru iki ban penroi shu ka rap karyang ka balait na ka ba ai dawai em ga jinga pher te kalong ha uni bung la tip kana ba ai dawai te long sutanat bung man thiet apa ini jor ba kador pada ko kador hoi kala ban tam khang nang ni rei kam pher kata la ka tam khlian sej hap tam ni ma kilawan na jangai ka jing rap ru kam dei ko basup
Hakani kasi la yo iru banado ki officer ki nahi kai ki doctor kinto bi ki kme ki pa ki ba pa school ha ki school ki bedan marjan ki la wan man the jur na kate ga yo